Ki khubor bat ki jing tip ki baman la kasni hau new channel skeman su channel singa bha subscribe no menta. Hapo safau pra konta onset ya menteri pla pisa ke Nigeria. Lada yathu ya ka jingja ka pisa. Kitorlong khubor kila yathu baki cipai ka Nigeria kila khenrup no ya ka jing sensar nagate kari. Bat Mario ban khenrup kila sedang ban kem bisar swa ya menteri bapet ya ka tenat pisa tengka. Bat kite kila dawa ya ba on jubab chapang ka jingja lut ka pisa hakte kari. Lapor ru ya ba hapo sapu pra konta da kicipai jong kate kari. Ba on jubab ba halor kate ka jingja lut ka pisa jong kate kari. Hendre lada ban jubab kicipai jong kate kari kilarai bakin siat yap lane. Ban sim ya ka jing im jong teu menteri. Bapet ya ka tenat pla tengka pisa jong kate kari Nigeria.